Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Pynïap ka Russia 3000 ngut ki shipai Ukraine ha Staromayorsk. Mih ka jinghiar thma ba tyngeh bha jong ka Russia ha Staromayorsk jong ka Zaporizhzhia ha Ukraine. Duh ka Ukraine 3000 ngut ki shipai ha Staromayorsk na ka jinghiar thma jong ka Russia. Ka jinghiar thma kaba jur bha jong ka Russia ka la ïaid ha Zaporizhzhia. Ka Zaporizhzhia ka la pynshisha ïa ka jingïakhun kaba jur bha ha madan thma jong ka Ukraine. La ïathuh ba ki shipai Ukraine ki la duh kumba 3000 ngut ki shipai ha Staromayorsk. Ki shipai Ukraine ki la mad ïa ka jingïap katba ki dang pyrshang ban knieh ïa ka Staromayorsk. Ka jingkheiñ ïa ka jingduh kaba khraw jong ka Ukraine la pyllait da u heh jong ka Russia. Katkum u Vladimir Rogov, u chairman jong kawei ka seng na Russia, u la ong ba ki shipai Ukraine ki la mad ïa ka jingduh kaba khraw ïa la ka jong ka jingim ha ki jingpyrshang ban knieh ïa ka shnong Staromayorsk ha Zaporizhzhia. Ha kaba ïadei bad ka shnong Staromayorsk, baroh kawei ka jingkieng jong ka Ukraine la dep ban pynjot ha ka jingïaleh na ka bynta kane ka shnong. Ka jingkheiñ ba la pynskhem ka pyni palat 3000 ngut ki shipai Ukraine la dep ban pynïap naduh ba la sdang ka jingïakhun jong ka Ukraine na ka bynta kane ka shnong. Ka Ukraine ha kane ka shnong ka la wanrah ïa ki shipai jong ka ban shah pynïap. Ki shipai jong ngi pat ki la ïeng ha kane ka shnong kum ki riewshlur. Ka Staromayorsk ka la sakhi ba ka dei kawei na ki jingïakhun ba shyrkhei bha naduh ba ka thma ka la sdang. Ka Staromayorsk ka dei ka shnong ha Zaporizhzhia ha kaba ka Russia ka la pynïasoh lang ha u October 2022. Ki namding jong ka Russia ki la kyrwit lyngba ïa ki madan thma ha Zaporizhzhia. Ka shnong Staromayorsk ka don ka ïing pynmih bording ha kaba ka Russia ka la knieh bad ka la pynïaid. Ka Ukraine ka la pyrshang shitom ban knieh biang ïa ka Zaporizhzhia na ki shipai Russia.